Ka Kong Aidaris Marbaniang ka la plie ïa ka jaka sumar nongpang ha shnong Mawpun Kshaid na ka bynta kito kiba shitom blood pressure, tyrsain, ïap shiliang ki dkhot met, kiba khloit mat bad pynkhem ïa kiba pang met bad jrai thied ki kti ki kjat bad ryndang. Ka Kong Aidaris Marbaniang ka la ïoh ïa kane ka jingstad hadien ba ka la bud dien bad shah hikai sani bha ha ka kmie jong ka, kaba la ïoh pateng ïa kane ka jingstad na ki longshuwa ha ka ïing ka sem bad ka kur ka jait jong ka. La plie ïa kane ka jaka sumar nongpang jong ka Kong Aidaris ha Mawpun Kshaid da u Sordar u Bah Bandari Ryntathiang ha ka jingïadon lang ki rangbah, ki nongpang bad kito kiba la ïoh jingkoit na ki kti bad jingsumar jong ka. Ka Kong Aidaris naduh dang khynnah ka la shah hikai bad ka la ïarap sumar nongpang ïa ka kmie jong ka. Mynta ka la bteng ïa kane ka sap ban sumar bad pynkoit ïa ki para briew kiba pang ba shitom ha ka jingim jong ki. Lang jong ka shnong nga kyrkhu kyrdoh ïa kane ka dukan ba la plie mynta ka sngi. Namar kan treikam shai shai nangne shakhmat. Kane ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Thap ti dei. Lai rong ko la. Nga kyrteng jong nga Aidaris Marbaniang, shong nga sah hangne hapoh Mawpun Kshaid. Te nga sumar ruh ïa ki briew naduh ki khyllung haduh kiba la tymmen. Te nga pyndonkam palat bad kine ki dawai, kine ki don ki dawai na bynta ki kynthei, bynta ki rangbah, te kito ki shini, ki kti. Nangta ka jingsumar ka long ban ngin hap peit. Nyngkong nga sumar shuwa da ka dawai nga pynkhem, te hadien nangto pat de ba la ayu pat da donkam pat da ka um ruh nga pynsum, te ki ha ka um ba sum ruh ka don saw jait, don san jait ki dawai ba ngan khon lang. Te na katu kan ki briew ki sa ïoh jingïarap. Ïa kane te nga la slem, la slem. La slem te bad na te na ko US ki ruh ki don kiba wan kumtu shisien, la shisien shisien. Kiba wan la sumar ïa nga ha Nongpoh. Te shi Shillong, shi ei, ki ri bhoi baroh la sumar. Ki dawai naduh ki dawai kiba sop ba pait ïing. Nangta kine kiba dih. Te ki dawai ki kymbat ban siat ha ka um sum. Te bad ki dawai ki ban kylla kumtu. Nga la long naduh dang khynnah ba la hikai da i mei te. Te da dep nangtu ngin dang ïai bteng ka. Te kine ki certificate ïa i ruh long ngin ïoh long ithuh ïa kine ka liang ka koit ka khiah. Ani ki la bun ki la dei ki hajar na ka. Ka bun ha ki briew. Namar nga kham pat buh jingthoh buh record te ïa baroh. Te ta ka daw la bun ha ki briew. Ki la ithuh lut ka ïa nga. Angnud jong nga ka long ba ki briew kiba pang kiba shitom kin kham suk. Te ban nga ruh ngan kham lah kin ban ïarap ïa ki ha ka por kaba biang ba kin lait ban slem. Ki lah ban shu wan beit hangne ngan ïoh ban peit bniah kin ïa ki. Kmen shi katdei kum rangbah shnong mo ïoh ban plie kane ka dukan. Ine i kong i dei ba la don sap shisha i ba don la ka jong ka sap ban sumar briew. Mar ïa lade ruh nga sumar ha i. Nga ïoh jingkoit mo, namar ba i dei ba tbit ïa haba don kino kino ki jingpang mo, haba khem kjat, haba ki jingdawai Khasi bun jait i sumar ïa ki briew kiba pang ba shitom. Don kiba wan na jngai na jan mo, i don ka sap kaba pher ki certificate ba bun, ki certificate i la ïoh, te hynrei ym ïoh ka lad ban pynpaw shabar. Te hynrei dei ka jingkynduh mo, haba i pyni ïa nga ine i certificate, nga la sngewdei ba in don la ka jong ka dukan. Nga la ai jingmut ïa i ba in plie la ka jong ka dukan ba in pyni kine ki certificate sha ki paidbah mo, khnang ba ka jingshaniah, ka certificate ka dei ka jingshaniah ïa ki paidbah mo, haba phi la don la ka jong ka syrnod te ki paidbah haba ki wan sumar hangne te kin ïohi kein mo. Bun ruh kiba la ïoh ka jingkoit na ine i kong. Ine i kong dei ba i sumar hangne shnong jong ngi, ju leit sha Nongpoh, ha Ri Bhoi kylleng kylleng kat sha Bakhot ki briew mo, sha Shillong ruh i leit ban sumar ban kat sha Bakhot mano mano ruh i kloi ban leit. Te na ka liang ka jong nga nga shu kitbok kiwang ïa i ba ai ba kane ka dukan ba i plie mynta ka sngi ha kane ka shnong Mawpun Kshaid kaba dei harud surok hi ba kin ïa wan ban sumar ha ine i kong ba i dei ba ngi ai ka jingshaniah ïa i. Bad bun ki briew kiba la ïoh jingkoit. Te tang kita hi na ka liang jong nga, khublei shibun. shitom jong nga ka long ba ki long ba rben kine ki kti te da nga phai ha por ba nga sa ba ai eh nga phai sha kane ka diang ruh ngam lah. Ka ngam lah te nga hap phai lang bad ka met, da hadien nga leit shim dawai doktor. Da nga leit doktor, doktor ki ong beit ba dei ka BP. Nga kat haba leit ïa nga ong ki ong beit ba dei ka BP. Da hadien ki don kiba ïathuh lane para shnong ki kynduh ong leit hata hata. Te ngam nang shuh ban leit. Te nga shu phone ïa i nga phah wan sha ïing i wan i pynsum. Pynsum ma i tang shisien nga sa nang ban leit sha jong i kong na mynta pat ngam don ngam ïohsngew shuh ïa kata ka jingshitom ïa nga ki ba rben. Ki long ba tyrsan, ïohsngew kata ka BP ne naduh ba pynsum ïa i kong kam ju don shuh haduh ka mynta nga la bam ïa kita ki jingbam kiba nga ju bam barabor. Ta hi. Ha ka jingshem jong nga ïa ine i kong i long iba don sap sha hi. Namar balei ba nga ong ba iba don sap nga ha u snem 2013 nga leit sha hospital. Long nga dang dep khuid khyllung ïoh tu khun jong nga mo ba khadduh. Te hadien nangta nga hadien ar taïew nga suh kata ka jingsuh ka jong nga haduh ba sngew long shuh. Te nga khot ine i kong nga ong nga ïoh ki don jingbakla ha ka met jong nga mo. Lane ïoh ki kum i tiar ha ka por ba ki puid mo nga la shu mutdur ruh kumta. Te nga la khot i kong i ong em kam dei re kumta. I ong kam dei. Namar ba i ong nga la i ktah ïa nga i pynkhem ïa nga mo i ong kam dei. Hadien ta i phah ïa nga sha hospital. Nga ruh kumta kumta hi wut wut ata ka juh ka sngi nga leit sha hospital. Da la leit ata ka sha hospital ki la scanning ïa nga ki la test ki la ïa nga ki ong oh u dei appendix. Te ym long shuh hap leh noh ita ka sngi te la leh ata ka sngi mo ki la put ki la ïa ata ka sngi. Te hadien nangta pat i mei jong nga. I mei jong nga ha u 2013. I la leit sha hospital la sah bun taïew sha Rubak Hospital. Te kiwei kiwei jingshitom la kham duna. Tang ba ka leit shabar kam sangeh long im sngewthuh te. Im lah ban sngewthuh long ka shu liat hi beit kumto. Te ki long na hospital te ki la pynbiang beit da kitu ki ïohi kein da ki jri ki itu ban rah beit sha ïing ruh. Te la shu pyndeng beit da u jri namar im sngewthuh shuh ba leit shabar. Te da la leit test biang hadien, leit check up biang hadien. Ki batai ïa nga ki ong i mei jong phi ngim lah re ban sumar hangne. Phi hap leit noh shane ki rim. Te ngam banse nga ong nga to ngan leit noh shuwa sha ïing, ngan ym leit re shane ki rim, ngan leit shuwa sha ïing, ngan ïa pyrkhat shuwa, ngan sa leit kawei ka sngi. Te nga hata ka sngi u poi sha ïing nga phone ïa i kong kein, ïa i kong. Nga ong nga kong, kong nga ong nga wan pynsumar lem i mei ngi namar sha Rubak Hospital ki la refer ïa ngi shane ki rim. Te i wan i kong kein. I pynsum, i sumar i kong hata ka por. Tang ar sien i la sngewthuh i mei ngi. Tang ar sien sum i la sngewthuh i mei ngi i la weng noh syndon ïa uto u jri mo ba ki pyndeng na hospital, la weng syndon i la sngewthuh. Kat haduh mynta ruh i kham pyndonkam shuh re. Tang ba i mei ngi da la kumto shisien long ha une u snem 2014 ruh i wan shane ban sumar. Te mynta u 2013 ruh. U 2024, te mynta 25 ruh i wan. Te da i la wan, la wan i ong ni nga la pyngngad, nga la sngewshait, nga la sngewkhlaiñ. I la ong lang ïa kiwei ruh i ong ni to khi da i shem kano kano ka jingshitom i la ong lang ïa kiwei. To khi leit seh ha i da i kong mo i ong nga ruh katto jingshitom nga la khlaiñ nga la shait mo. Te tang kita na ka liang jong nga mo, kita ki jingïoh na ine i kong iba don sap sha hi. Ta.